shisien la don ha kawei ka por. Once upon a time. Shisien la don ha kawei ka por. Once upon a time. Don uwei u khynnah baduk. There was a poor boy. Don uwei u khynnah baduk. There was a poor boy. Ym don tang ka ïing ban sah. No house to live in. Ym don tang ka ïing ban sah. No house to live in. Haba u dang wad bam. When he was searching for food. Haba u dang wad bam. When he was searching for food. Wan mih uwei u briew babha briew bad bajrong bha. There came a handsome tall man. Wan mih uwei u briew babha briew bad bajrong bha. There came a handsome tall man. U ai jingbam ïa u. He gave him food. U ai jingbam ïa u. He gave him food. U khynnah u shem ba u bang bha. The boy found that it is very tasty. U khynnah u shem ba u bang bha. The boy found that it is very tasty. U la pan shuh. He asked for some more. U la pan shuh. He asked for some more. Uta u briew u ong, ïa leit sha ïing i pa jong nga. That man said, "Let us go to my father's house." Uta u briew u ong, ïa leit sha ïing i pa jong nga. That man said, "Let us go to my father's house."